bara. Kaba ngi puson ïa kane ka bynta, nga kwah ban ïalam khyndiat ïa phi ban puson jylliew shaphang ka thong jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Balei ngi long Khristan? Balei ngi long Khristan? Ngi long Khristan namar ba U Jisu u ïeit ïa ngi. Ngi long Khristan namar ngi kwah ban ïeit shitrhem ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïeit ïa U Jisu bad U Jisu u ïeit ïa ngi. Wat lada ngim ïeit ïa U Jisu ruh u nang ïeit ïa ngi. Teng teng ha ka jingdohlop briew jong ngi ngim ju nang ban ïeit ïa U Jisu. Wat haba ngin ngop jingngop ha ka jingsniew, ka jingdohlop, ka pop, U Jisu um ju sangeh ban ïeit ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga la dep ong shisien, ka Teresa jong ka Avila bakhuid ka long kawei ka riewkhuid kaba khraw, doktor jong ka balang. Ka la hikai shitrhem ïa ki para seng jong ka. Ka la pynkylla ïa ka jinglong riewniam da kaba wanrah ïa ka jingïeit shitrhem ïa U Blei, ïa U Jisu. Bad ka Teresa jong ka Avila bakhuid ka la kylli ïa U Jisu, Jisu, how will I love you? Kumno ngan kham ïeit shitrhem ïa me? Bad U Jisu u la ong ïa ka, leit sha ka Mass bakhuid. U Jisu u la ong ïa ka, leit sha ka Mass bakhuid. Ka Teresa bakhuid jong ka Avila ka la kylli, Jisu, kumno ngan ïeit ïa me? Bad U Jisu u la jubab, leit sha ka Mass bakhuid. Ha ka Mass bakhuid phi lah ban ïeit, namar ka Mass bakhuid ka long ka jingkñia jong U Jisu ha kaba u la aiti ïa ka jingim. Hangta ka pyni ïa ngi ïa ka jingïeit kaba palat jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Bad ka Teresa bakhuid jong ka Avila ka la shem, ka la lap, ka la ïeit ïa U Jisu ha ka Mass bakhuid, ha ka jingkñia bakhuid jong U Jisu Khrist. Bad shisien ka Teresa bakhuid jong ka Avila bad u John bakhuid jong ka diengphna ki long kiba ïajan bha, baroh arngut ki long mystics, ki long kiba duwai, ki long kiba shitrhem ha ka jingeh. Baroh arngut ki long ba jan namar ka jingïadei mynsiem, ym dei jingïadei doh. Ngi bun na pdeng jong ngi ngi ïadei bad ki briew, ym dei namar ka jingïadei mynsiem, jingïadei doh. Nga itynnad ïa u, nga itynnad ïa ka, te ki ïajan bha. Ne don ruh kiba ïadei lang, ki ïadei kiad, te ki ïa itynnad. Don kiba leh sniew, ki ïajan bha. Hynrei hangne Teresa bakhuid jong ka Avila bad Ïoannis bakhuid jong ka diengphna ki la jan bha, ki la ïajan bha namar ka jingim mynsiem jong ki. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Shisien ki dang duwai ha kawei ka ïing. Ki la shong ha kawei ka ïing, ki dang duwai shitrhem, ki dang ïamad ïa ka jingïeit ka jong U Trai, ka dohnud jong ki ka la dap da ka jingïeit. Bad ha kata ka por, ka ong shaphang ka history jingim jong ki, kata ka ïing ka la kem ding. Ka jingïeit kaba palat katba ki dang duwai ka la pynlong ïa ka ïing ban kem ding, namar U Mynsiem Bakhuid u la wan shitrhem hapoh jong ki. Bad ka jingïeit jong ki ïa U Jisu ba rhem hapoh jong ki. Bad ka la klang ding noh ïa ka ïing ba ki shong ban duwai. Kum kine ki jingjia ka don ha ka history jong ka balang, ha ka jingim jong ki riewkhuid. Mynta katba ngi shong duwai ngi ïohthiah. Bun sien haba ngi shim bynta Mass ngi kohnguh samthiah, ngi saham. Ym don ding ei ei hapoh jong ngi. Ngim don U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Tang ka jingdohlah ha ka jingkohnguh samthiah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Shisien Ka Teresa bakhuid jong ka Avila ka sah ha ka convent, ka long cloister. Cloister convent kaba mut kim shah ïano ïano ban rung sha ka convent jong ki, lait noh ïa ki para dkhot jong ka seng. Kim ju mih shabar lait noh uwei ban leit tied jingtied. Barabor ki kren bad ki briew hapdeng ki jar ba la buh. Te kim ju ïakynduh ki briew, ki shong, ki duwai, ki treh kper bad ki pynlut ïa ka por sha ka ïingmane. Katba hadien ba ka Teresa bakhuid jong ka Avila, hadien ba ka duwai ha ïingmane ka la wan sha ka kamra, hangta ha ka kamra, ha ka jingthiah jong ka, don uwei u khynnah u shad. Bad ka la lyngngoh, mano ba shah ïa me ban rung ha ka ïing jong nga? Mano ba shah ïa me ban rung ha kamra jong nga? Bad u khynnah u shad, u kynti ha ka jingthiah jong ka, u la mareh ha ka kamra jong ka. Ka Teresa bakhuid ka la pynsangeh ïa u ban kylli, phi dei mano? Who are you? Uta u khynnah pat u la phai ktien sha ka. Phi pat, phi dei mano? Who are you? Ka Teresa bakhuid ka la ong, nga dei ka khun jong u Jisu. I am the daughter of Jesus. Bad uta u khynnah u la pynphai ktien, nga dei u Jisu, u khun jong ka Teresa bakhuid. I am Jesus. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingïadei jong ki briew ba la shem ba la lap ïa u Jisu. Nga dei ka khun jong u Jisu, bad u Jisu u ong kumno? Nga dei u Jisu. I am Jesus. Bad nga long u khun jong phi. Ngi dei ban don kane ka jingïadei ha ka jingim jong ngi. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi lah ban lap kum kine ki jingjia? Ngim lah, ngim pat long rikhuid haduh katta katta. Ngim pat long khuid haduh katta katta. Ka jingïadei jong ngi ka long tang shipor arpor, dei ne ym dei? Ha ka phareng ngi ong pragmatic relationship. Pragmatic relationship. Ngam tip phi sngewthuh ne em. Pragmatic relationship. Ngi ïadei bad u Jisu ban dup ïoh ei ei na u. Ngi duwai ha khmat u Jisu ba ngin dup lait na ka jingpang, na ka jingshitom. Ynda la dep ki kam, ngi ong, Jisu, goodbye, ngan sa wan biang haba nga pang nga shitom. Goodbye, Jesus, mynta. Pragmatic relationship. Ngi duwai haba ngi sngew donkam. Ngi ïadei bad u Jisu haba ngi sngew donkam palat ha ka jingim jong ngi. Haba wan ka eriang erngit, ngi duwai. Haba don jumai, ngi duwai. Haba don ki klam, ngi duwai shitrhem. Haba lait na kita baroh, ngi close noh Bible. Ngi buh shiliang ïa u rosary. Ngin ym kwah shuh ban duwai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, u Jisu um shym la khot ïa ngi ha kum kine ki jinglong. Ïa kum kine ki briew ken u Jisu u ong, ki long ki dieng dymbur bym seisoh. Dieng dymbur bym seisoh dei ïa kum kine. Hynrei ki dieng dymbur kiba seisoh ki long kiba ïajan bad u Jisu ha ka jingduwai, la thoh ïa ka kyrteng jong u Jisu ha ka dohnud kum u Tertullian bakhuid, ba ïalehkai bad u Jisu kum ka Teresa bakhuid jong ka Avila. Ba kem ding ha ka dohnud ka mynsiem haba ngi duwai lang bad ki para rikhuid, para rikhuid. Ngi dei ban don ki para rikhuid ha ka jingim jong ngi. U lok bad ka lok ki dei ban long para rikhuid kiba ïakyrshan lang bad ka jingduwai jong ki. Ki dei ban don ki para rikhuid ha ki ïing ki sem jong phi, ki kmie ki kpa ryngkat bad ki khun, ki rikhuid ki duwai lang, kiba ïa pynshlur lang, pynshlur lang, kiba ïa pynskhem lang ïa ka jingngeit. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi lah ban ong haba ngi shong duwai ngi baroh ngi long kum ki rikuid. Mynta katno tylli ki ïing ki duwai shisha? Katno ngut ki khun ki duwai? Ki lap por shano mo? Namar balei? Ki bun kam palat, ki tem mobile, ki sngap jingrwai, ki ïalehkai games, ki ngop ha ka Free Fire. Bad kumta ter ter. Ym don ki khun kiba duwai lang ha ïing. Te ym don rikuid shuh hapdeng jong ngi. Haba ki para rikuid ki duwai lang, hangta ka sleh ïa ka dohnud jong U Trai, hangta kan dap ïa ka jingïeit jong U Trai, hangta kan dap ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha kum kita ki ïing ka sem. Ko hynmen ko para, haba ki apostol ki la leit ïalap ïa ka khubor babha, ki la ïalap ïa aiu? Ki la ïalap kumno? Ki la ïalap shaphang kaei? Mynta ngi im ha kane ka juk ngi kham sngewtynnat motivational talk. Ngi sngap bun ki motivational talk. Ki jingkren kiba ai mynsiem ïa ngi na ka pyrthei, secular talks. Ym don jingim mynsiem ei ei. Kumno ban im bha, shiphew hukum ban long kiba riewspah. Kumta ter ter. Ban ym dei shiphew hukum ban long kiba riewspah. Shiphew hukum ban long kiba khuid, ym don mano mano ba kwah ban sngap. Shiphew hukum ban pule bha ïa ki kot, ngi baroh ngin pule, ngin sngap. Kumno ngi lah ban long kiba rikuid kham kloi, ngin sngap. Ngin sngap ïa kum kine kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi don bun jait ki jingtynjuh kumne ha kane ka por. Ngi kham jied ïa ki jingkren kaba kham sngewtynnat na ka bynta jong ngi. Compare lada ka ïarap ne em ïa ka jingim mynsiem. Ngi kham sngap ïa ki jingrwai kaba pynkmen ïa ngi shipor arpor. Ngi kham peit ïa ki film kaba pynrki ïa ngi. Dei ne ym dei? Ne kumno? Ki kynnoh ki khun samla ki wad ïa ki film aïu kaba pynrki ïa ki khyndiat. Ki kham kloi ban peit ïa ki comedy scene. Dei ne ym dei? Hynrei duna ba ki khun kiba peit ïa ki jingkren kaba ai mynsiem. Lada nga ïeng hangne ban kren shaphang dujok, phi baroh phin kohnguh samtia. Lada nga hikai ïa phi shaphang dieng pynkhuid, phim sngewtynnat ban sngap. Lada nga kren bad hikai ïa phi shaphang ka bneng, phim sngewtynnat palat. Hynrei lada nga kren ïa kiei kiei baroh kaba pynkmen ïa phi, phi baroh phin plie ïa ki khmat bad plie ïa ki shkor ban sngap. Namar balei nga la ong, nga la ai ïa ki jingkren shaphang dieng pynkhuid, nga la kren shaphang ki jingpynjem, nga la kren shaphang ka bneng, hynrei kita ki jingkren baroh ym don ba peit. Duna viewers, duna viewers ïa kum kine ki jingkren namar kam shym mynsiem ïa ki. Kane te ym donkam. Ym donkam ban tip. Hynrei lada ngi ai jingkren ka lynti ban ïoh jingkoit jingkhiah, da ki hajar ngut kin peit namar ngi kwah. Lada ka lynti ba suk ban long riewspah, baroh kin peit ïa kane. Lynti sha ka bneng, duna ba peit. Na kata ka daw U Jisu u ong, ka lynti ka ïalam ïa ngi sha bneng ka long kaba khim. Duna ba ki briew ki ïaid ïa ka lynti kaba khim. Dei ne ym dei? Ne kumno? Duna ba ki briew ki jied ïa ka lynti kaba khim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ki apostol, shu mutdur. Lada u Petrus bakhuid ne Paulus bakhuid ïakynduh ïa phi markhmat, un kylli kumno, un kylli aïu? Ah, phi khlaiñ. Ka long kumno? Un kylli ong no, un kren kumno? Un ong, Tang ha U Jisu Khrist Nasareth, uba la ïap, uba la mihpat, phi don ka jingpeit. Lada phi ïakynduh ïa u Petrus ba kawei shiphew sien ruh ha lynti, un sa ong ïa kane kajuh. Ngeit ha U Jisu Khrist Nasareth, uba la shah ïap bad uba la mihpat ha ka sngi kaba lai, tang ha u ngi don ka jingpynim, un ong. Sngap ïa u Paulus bakhuid, un ym kylli, kong, ka long kumno ïa ka rep ka riang, phi la dep bam ne em? Un ym kylli ïa phi. Un ong, ngeit ha U Jisu, tang ma u marwei u long ka lynti sha ka jingpynim. Kylli ïa ki apostol baroh, kin ïalap ïa kane. Lehse ka jinghikai jong ki ka long boring. Namar kin kren shi kajuh shi kajuh. Lada nga ïeng hangne ban kren shi kajuh shi kajuh, 10 tylli ki convention phin ong ka long boring ïa ka jingkren jong u Father. Balei u kren shi kajuh shi kajuh? Balei um ju pynkylla ïa ka jingkren? Dei ne em dei? Ne kumno? Boring ïa. Namar ngi baroh ngi kwah ban sngap ïa kiei kiei kiba thymmai. Hynrei ki apostol ki hikai ïa kajuh shi kajuh. Shi kajuh shi kajuh ïa ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka phang jong ka jinghikai jong ki ka long, ngeit ha U Jisu Khrist, tang ha u marwei phin ïoh ïa ka jingpynim. Ngeit ha U Jisu Khrist, tang lyngba jong u phin ïoh ïa ka jingpynim. Ym don kiwei pat ki lynti, laitnoh U Jisu Khrist Nasareth. Ym don kiwei pat ki lynti, laitnoh U Jisu Nasareth. Ïaroh ïa U Trai. Ïa ka shithi jong u Jude, tang shi lynnong, shithi jong u Jude 3. Jong u la jam, sngap bha. Nga la mut ban thoh sha phi. Nga la mut ban thoh sha phi. Ko ba ïeit eh. Ko ba ïeit eh. Shaphang ka jingpynim. Shaphang ka jingpynim. Ba dei lang jong ngi. Ba dei lang? Jong ngi. Jong ngi. Hynrei mynta. Hynrei la kata. Nga sngew donkam. Nga sngew donkam. Ban thoh pynshlur. Ban thoh pynshlur. Ïa phi. Ïa phi. Ban ïaleh tyngeh. Ban ïaleh tyngeh. Na ka bynta ka jingngeit. Na ka bynta ka jingngeit. Ïa kaba U Blei. Ïa kaba U Blei. U la aiti. U la aiti. Shisien ai. Shisien ai. Ha ki paid jong u. Ha ki paid jong u. Peit. U la thoh tang kawei ka lynnong. Ha kane ka lynnong, kaei kaba u kwah ban ong, nga thoh ha phi ïa kane ka shithi ba phin dup tip ïa ka jingpynim kaba U Jisu u la wanrah na ka bynta jong ngi, kaba ngi dei ban pdiang ha ka jingngeit. Lada ngim pdiang ïa ka jingpynim, lada ngim trei na ka bynta ka jingpynim, ka jingim jong ngi kan kylla blem blem. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Shim biang ïa ka shithi, shithi ba ar jong u Petrus, hajan hangto hi ki long ki neighbor. Shithi ba ar jong u Petrus, lynnong 1, 1 haduh 3. Pule shuwa 1 haduh 3. U Simon Petrus, u shakri bad apostol jong U Jisu Khrist, ha kito kiba la ïoh kajuh ka jingngeit kum ma ngi da ka jingïeit jong U Blei bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka jingaiei bad ka jingsuk kan nang roi ha phi, katba phi nang ithuh ïa U Blei bad ïa U Jisu U Trai jong ngi. Kaba lai. To hangne, tang ha U Jisu Khrist ngi lah ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Tang ha U Jisu Khrist ngi lah ban ïoh pdiang ïa ka jingïeit. Tang ha U Jisu Khrist ngi lah ban ïoh pdiang ïa ka jingim bymjukut. Bad ngi long Khristan na ka bynta ka jingim bymjukut. Bun hapdeng jong ngi, ngi duwai aïu? Kaei ka phang jong ka jingduwai jong ngi? Kaei ka phang jong ka jingngeit jong ngi? Lehse don bun hapdeng jong ngi, lada nga kylli, kaei kaba pynlong ïa phi ban ngeit? Lehse don hapdeng jong phi ki ong, oh, naduh ka por ba nga duwai shitrhem, Bad u khun jong nga u la ïoh jingkoit ba phylla. Bad naduh kata ka por nga la rai ban bud ïa U Jisu. Dei ne em dei? Don kiba bud ïa U Jisu namar U Blei kam phylla ha ka jingim. Bad ka lah ban long ka phang jong ka jingngeit jong phi. Lehse don na pdeng jong phi phi ong, hooid, nga la duwai shi duwai. Nangta nga la lait na ka ram. Lehse don kiba ong, lehse ki khun samla, naduh ka por nga long samla, nga la duwai shi duwai, hooid ngam don kam, ngam don jam, ngam don pisa ka tyngka, ngam don pule ka puthi, hynrei nga la duwai, ko Trai Jisu, pynïoh ha nga kawei ka samla kaba stad, kawei ka samla kaba briew, kawei ka samla ba pule bha, kawei ka samla ba donkam, ba treikam. Bad U Trai u la sngap ïa ka jingduwai jong uta u khun bieit, u bym treh, uba sniew dur, bad u la ïoh kawei ka samla ba briew, ba riewspah, ba don ka jingtrei, ba stad. Te u ong kumno? Hooid, nga ngeit shisha U Jisu. Namar ba haba nga la duwai, U Jisu u la sngap ïa ka jingduwai jong nga. Nga la ïoh ïa kane ka samla kaba riewspah bad ba briew, ba stad. Te ka jingkylli jong nga ka long, imat U Jisu um shym la sngap ïa ka jingduwai jong kata ka samla? Kata ka samla, U Jisu u la leh beiñ, dei ne em dei? Ban pynïoh ha u, pynïoh ha ka ïa uta u briew ba sniew dur, u bym don pule ka puthi, u bym don jingbylla ei ei, la leh beiñ ne em ïa kata ka khynnah samla? Te uta u khynnah u ong, ka roi ïa ka jingngeit. Kata ka samla pat ka la troiñ ïa ka jingngeit jong ka naduh kata ka por. Dei ne em dei? Dei ne em dei? Kaba mut, kane kam dei ka phang jong ka jingngeit jong ngi. Bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat, oh, ka dei kata ka daw jong ka jingngeit. Em. Ka daw jong ka jingngeit jong ngi, nga kloi ban ïaineh bad U Jisu hapdeng baroh ki jingeh kaba ha khmat jong nga. Ka daw jong ka jingngeit jong ngi ka dei ban long, wat hapdeng kane ka jingpang, wat hapdeng kane ka jingshitom, haba kut ka jingim jong nga, U Trai un rai ïa nga sha bneng. Nga dei ban don ka jingtip. Pule phra, na ka dkhot phra, pule, na ka dkhot ba phra, kajuh ka lynnong. Lada phi don bun ki lok, o ki hok, kum kine, phin ym long uba tlot ne u bym seisoh. Namar kin wanrah ha phi ïa ka jingtip ba shisha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lada phin ym long uba tlot ne u bym seisoh, namar kin wanrah ha phi ïa ka jingtip ba shisha ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lada phi don bun ki hok kum kine. Lada phi don bun ki hok kum kine. Ki hok kum kine ka la ong ka jingpynim, ka jingïeit, ka jingim bymjukut. Lada phi long ba tlot ne ba khlaiñ, bym seisoh, lada phi don ka jingïeit bad U Jisu Khrist, phin sa ïoh seisoh ha ka jingim ka jong phi. Pule 12 bad 13. 12 bad 13. Nga mut ban pynkynmaw ïa kine kiei kiei ha phi. Nga mut ban pynkynmaw ïa kine kiei kiei. Wat la phi la sngewthuh lypa. Wat lada phi sngewthuh lypa. Bad phi la shu thied skhem ha ka jingshisha. Bad phi la shu thied skhem ha ka jingshisha. Nga ñiew ba ka long. Ba nga? Ñiew ba ka long. Ba nga ñiew ka long. Ka kamram jong nga. Kamram jong nga. Katba nga dang im. Katba dang im. Ban ïai bthah ïa phi. Ban ïai bthah ïa phi. Da kane ka jingpynkynmaw. Da kane ka jingpynkynmaw. Kaba mut u Petrus Bakhuid u thoh kumno? U ong, phi baroh phi don jingtip shaphang kane. Hynrei nga pat ngan leh kumno? Ngan ïai pynkynmaw shi pynkynmaw ïa phi ïa kane kajuh shi kajuh shaphang ka jingpynim ka wan na U Jisu. Lada phi sngewngiah ruh, lada phi set shikor ruh, u Petrus Bakhuid u ong, haduh ban da ïap ma nga. Lada phi sngap ba u la ong, katba nga dang im, katba nga dang im. Kaba mut, u la tip, ka la jan de ka por ba un ïap noh. Bad u ong, katba nga dang im, kaei kaban mih na ka shyntur jong nga, shaphang U Jisu bad ka shaphang ka jingpynim kaba ngi dei ban ïoh. Kane ka long ka jingtip kaba ngi don. Ko hynmen ko para, ka don ka daw balei u la ong, na ka jingtip ngi ïoh jingngeit. Na ka jingtip ngi ïoh jingngeit. From knowledge to faith. Lada phim don jingtip shaphang U Jisu, kumno phin ngeit? Mynta, hato phi don ne em ïa ka jingtip shaphang U Jisu? Haduh katno phi tip ïa U Jisu ha ka jingim jong phi? Lada ka jingtip jong phi ka sahkut, U Jisu u long uba pynkoit ïa nga haba nga pang ka shitom, kaba phim don jingbam, phim don jingtip shuh shaphang U Jisu. Understand? If you know Jesus can heal me when I am sick, only when you are sick you have knowledge of Jesus. Haba phim pang, haba phi bakoi bakhia, phim ju don jingngeit shuh namar phim donkam Jisu. Understand? Phi la sngewthuh ne em? Na kata ka daw, katba nang jingliew ïa ka jingngeit, katba nang jingliew ïa ka jingngeit, phi dei ban don ruh ïa ka jingtip shaphang U Jisu. Te na kata ka daw, phim dei ban sngewhun ban ong, oi, ngan ym ban duwai khyndiat, malu mala ka la biang. Em. Tad haduh ba ngin da ïap, ngi dei ban wad jingtip. Katba nang wad jingtip, phin sa sdang ban shem, hooid, ha kane ka jingshah shitom, nga dang roi ha ka jingngeit namar balei? Na kane ka jingshah shitom, na kane ka jingpang, na kane ka jingjynjar kaba phi don, phin sa lap aïu, phin sa lap ïa ka diengphna. Katba phi pang, phin sdang ban ïoh ïa aïu hapdeng ka jingpang jong phi? Ïa ka diengphna. Phin sngew, hooid, nga ruh nga la sahnarphna lang bad U Khrist. Kane ka long ka jingtip. Haba ngim don kane ka jingtip, ngi pyrshang ban duwai shisien arsien. Nanda ngi ong, oh, une U Jisu um don bor halor kane ka jingpang, to ngan leit pyrshang noh ïa ki nongkñia. Hynrei lada phi don ka jingtip kaba jylliew, phin ong kumno? Lada nga koit ne khlem koit, kane ka long ka lynti jong nga. Lehse U Jisu u ailad ïa nga ban shah shitom lang bad u, ba ngan dup ïoh burom. Burom ka wan lyngba kane ka dak. Ka burom jong ka jingim Khristan ka wan na kane ka dak. Lada ngim pat don jingsngewthuh, ngi wad burom na ei? Na ka pyrthei. Nangta ngin sa kyllon. Nga tip ïa kane ka pang kaba nga kren ka long kam khiah ïa phi. Hynrei lada ngim sngap ïa kane, haba kut ïa ka jingim jong ngi, ngin sa kut hangne hi. Sngewthuh ne em? Ngi donkam ban sngewthuh ïa kum kine ki pang kam jylliew. Haba ngi kham sngewthuh ïa kine kum kine ki pang, ngin sa long ki Khristan kiba kham janai. Ngin sa long kiba phuh samrkhie katba ngi thiap pang ha ka jingthiap pang. Ngi long kiba phuh samrkhie katba ngi thiap pang cancer. Ngin ong, Jisu, khublei shibun. Dei na ka bynta kane nga la ap. Bad me la ai ïa nga ïa kane ka jingpang cancer. Nga pang, nga shitom, bad nga ïohi ïa ka jingïap ha khmat jong nga. Bad phin sa sdang ban ïeit ïa ka diengphna. Lada ngim don jingpang jingshitom, lada ngim don jingjynjar, ngin sa buh shiliang ïa kane. Ngi ong, ap shuwa mo, lehse katto ka duwai, shuwa ban ïap, lehse kiba ïeit ba thoiñ kin sa wanrah diengphna ban ong, don noh, nangta sa ïap. Haduh kata ka por, buh jngai ïa ka diengphna. Dei ne ym dei? Lada phi buh jngai ïa ka diengphna na ka jingim jong phi, phim shym la ïaid ïa ka lynti sha ka jingpynim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw Petrus Bakhuid u ong, peit, ngan sa ïai hikai ïa phi tang kane kajuh ka pang. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, mynta ha kane ka juk kaba mynta, ngi duna ba ki nongïalap kiba hikai ïa ngi shaphang ka jingshitom. Duna ba ki nongïalap kiba hikai ïa ngi shaphang ka pop. Duna ba ki nongïalap kiba hikai ïa ngi shaphang ka jingpynim. Namar ba ka duna palat, ki Khristan jong ngi ki la pet kylleng kylleng. Ha ka por, ha ki spah snem ba nyngkong, ba ar, ba lai, ba saw, ki la hikai tang kane. Bad hangta don bun ki recruit. Ha kata ka por don bun ki martyr. Ki la ïohsngew tang kawei ka pang, tang ha u Jisu phi don ka jingpynim. Kaba mut ïa ka jingïeit u Jisu ka la suk thied ha ka dohnud jong ki, bad ka la toi ka kyrteng jong u Jisu ha ka dohnud, te ki kloi ban ïap na ka bynta u Jisu. Mynta ha kane ka por ba mynta, ngi ïoh jinghikai blem blem, ngi ïoh jinghikai malu mala, bad ngi don bun ki Khristan blem blem. Ngi don bun ki Khristan blem blem. We water the teaching, water down. Ngi la pynjem palat ïa ka jinghikai kaba u Jisu la ai. Ngi pynjem balei? Ban pynsngewtynnat ïa ngi. Mynta kane ka long ka jingma. Ngin ong, kam lei lei. Kam lei lei. U Blei u long uba isynei, un map ïa ki pop. Te ngi shu pynhun, shu pynhun ïa phi, haba phi pynhun ïa nga. Kam myntoi. Namar balei? Kata ka jingpynhun ïa phi kan ym pynseisoh ïa ka jingim jong phi. Hooid, ka pynhun ïa ka met jong phi. Ka pynhun ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong phi. Hynrei kam ju pynhun ïa ka mynsiem ba shapoh, kaba thrang, kaba angnud ban kynjoh ïa ka bneng. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban long ki dieng tymbu ba seisoh. Kylli ïa lade, hato phi long dieng tymbu ba seisoh ne bym seisoh? Ne hato phi long ki dieng tymbu ba bteng ïa ka kam, la excuse ïa ka pop? Don bun ki briew, khamtam ha kane ka juk kaba mynta, ki khun samla, haba ki ïeit samla, ki rai ban shong. Bad ki shong ha ka pop, khlem kynmaw sakramen, khlem kynmaw ïa ka jingïeit U Blei, khlem kynmaw ïa ka burom kaba U Blei u lah ban pynkup burom ïa ki. Bad ki shong ha ka pop. Ngi lah ban ïohi ïa ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta, ki la duh noh ïa ka jingkordor jong ka jingpynim ha ka jingim ka jong ki. Don bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta, wat hadien ba ki shong ha ka pop, kim treh ban kylla kaba mut. Balei? Khlem da shu thied ha ka dohnud jong ki ïa kane ka jingïeit U Blei hapoh jong ki. Lada khlem shu thied ïa kane ka jingïeit U Jisu, phim tieng shuh ban duh ïa ka jingkhuid na ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, nga khot nga wer ïa phi ha kane ka por ban kheiñ kordor ïa ka jingpynim, bad ban trei shitom na ka bynta ka jingpynim. Wat nym bujli ïa ka jingpynim jong ka bneng bad kine kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Lehse don bun ki briew kiba ap tap ïa ngi, ban pynshoi ïa ngi, ban tynjuh ïa ngi. Wat nym long ki daw ban pynjot ïa kiwei, ban pynduh ïa ka jingpynim. Ngi hap ban trei shitom na ka bynta ka jingpynim. Hooid, kane ruh ka long ka jingaiei jong U Blei. Hynrei lada ngam thrang, mano ban ai bam ïa nga? Lada ngam ïam, mano ban pynkdang ïa nga? Lada ngam pan, mano ba lah ban ai ïa nga ïa kaba nga pan? Jisu ong, pan, phin sa ïoh, wad, phin sa shem, thied, yn sa plie. Mynta, na ka jingim jong bun ngut ki Khristan, kane ka jinglong ka la duh jai. Kim ju pan, kim ju thied, kim ju wad. Ai ka bor U Trai kan nang treikam halor jong phi mynta. Lyngba kane ka jingwan jong phi, ai U Jisu nang pynlong ïa phi kiba seisoh shibun ha ka jingim ka jong phi. Ym dei shuh Khristan malu mala, ba ka jingim jong ngi ka long shisha ka jingim ba dap da ka jingaiei, ba ki riewkhuid kin ïa duwai lang, kin ïa pynshlur lang ha ki ïing ki sem jong ngi, ryngkat bad ki khun, ryngkat bad ki kmie ki kpa.